Ka kerwo kubor bala pelaj da uba san kupar nong trau ubadai u General Secretary kom Publicity Secretary jong keseng HNLC ha kaba ulong ki jingkeno jong u himanta bisma serma persya ia ke USTM bakawan ra ia ke jing shlai ha Asam ia kaba ukot kum ke flot jihad namar ke jing long trai jong ki muslim kilong ki bom yahap hadu kata-kata bat ki penpau ia kajing mud jing perkat kabalik siliang kemat. Kum Menteri Rangba ke Asam, kum kini ki jing kren penyepher, ki long ki bom don kam, bat ki ya persang, ia ki jing long jong ke jing don bentalang, bat ke jing burom, ya barok ki jaj benriu. Karai jong u ban khang lap ia ki samla puli na USTM ban wat kam sorkar ha Asam, tang namar ke jing long jong ki ha ke sekolah kalong kabalik siliang kemat. Bat ke khang lat khang lenti na ke benta kito ki beriu ki betbit kalong ka badan kam ye kinong trai pajba ban penne ia ke jing teli bat ban ai ka lat ka ba ma rengkat ia baro kinong song chnong klem da khen ya ke penrai ne jing ye chongpi na lor kata kalong ka ba kong san ban penpau ba ke USTM kala sya bu kerdan ap den ki arspa teli ki skul ba pau nam ha India ha ke jing penbena ke bakandai jong ke NI RF arjar arthusau hadu ubnai agos arjar arthusau kadang long tang maka ke skul ba shimet ha ke khan syate lam mingi kabala ban pun urlong ya kani ke jing itu kani ka jing ya pher ke penpau ya ke jing bom yahap ha ke den ke nam puli jong ke skul ba bat ke jing long le bin kabala shim da Menteri Rangba ya ki samla puli jong ka